Khublei shibun ïa phi baroh sa shisien pat. Te ha ka video kaba dang shu dep nga la dep batai shaphang ka second list bad ïa katu kaba ki buh ïa ka extension date, te ki la bun bha kiba kylli, kiba message, kiba phone. Ha video katu te pynshai ha khyndiat bha ïa katu ruh, pynshai shaphang kine ki kyrteng ki second list kumta ter ter, bun bha kiba dang artatien mo, namar ba ka jingkyndeh ba kin ïoh ne ym ïoh kumta ter ter la ki jong ki jong ki don. Te bad ngan batai ruh, ngan ïathuh ruh ïa ki kyrteng, katto katne tylli kyrteng jong ki candidate kiba mih kyrteng bun post tam. Don kiba mih haduh, kiba ïoh haduh hynriew tylli ki post, don kiba ïoh haduh saw, kiba ïoh haduh san, kiba ïoh lai, ter ter, more than one post ki bun bha. Te ka AB lei lei nga tharai da kumno kumno, 100 ha katu ka 1 minit ngam pat dep bun re, nga 70 tam, 70 plus, mut ba. Te mynta ka sang ïoh shuh ki don haduh kumba 100 tam. Kita kiba mih double post, kiba ïoh double post, mut ba. La thikna beit ïa ka AB kin ïehnoh beit. Kin ym leit join re ïa ka AB namar ba kin hap jied hi ïa kaba kham heh. Ki don kiba ïoh AB UB te kin hap jied ïa ka UB namar kham heh UB, te ki don kiba ïoh AB fireman, AB driver fireman, AB driver constable, kumta ter ter, la ka jong, la ka jong ka jong, te kin hap jied hi kiba kham biang. Te ka mut ba, te kitu kiba lait te kin thylli noh kitu ki post. Mo mo. Te ki don kiba kylli, te nga sa pyni ha ïa ki kyrteng hadien, te ki don kiba kylli haba ïadei bad ka second list. Peit kiban mih second list em, ki dei beit tang kiba la dep interview. Lait nangta lada ym don candidate shuh, la biang, katu ka post ka ïehnoh vacant beit. Kin ym khot shuh ïa kiba interview thymmai. Kitu kiba la, kin ym ïoh re ban leit interview, wat ym don jingkyrmen shuh. Phin ap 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 beit sa ha ka next recruitment. Lem kumta ym don shuh, ym khot shuh ïa phi, khot tang ïa kiba la dep interview. Mo, kitu kiba la dep interview, la dep medical, la dep, tang kitu hi yn khot. Yn pynmih ïa kata ka second list, namar ki post ki nang bun kiba nang thylli na ka AB, na ka UB, na ka AB te 100 tam hi, na ka UB ruh ki nang bun hi, namar kin kham jied hi ïa ki fireman, driver fireman kumta hi, ba majority kin kham jied ïa kitu hi ban ïa ka UB. Te ki nang bun hi ki post kiba dang lait, kiba dang thylli hangne, te kin sa, te kin ong ba lano kan mih kata ka post. Te kan kham shim por hi namar ba kin pyndep shuwa ïa kine kiban nang leit join, pyndep ki kam ki jam jong ki, nang don biang kiban wan join biang, te ynda la dep lut kitu baroh, dep finalize, then kin sa pynmih sa kata ka list, la dep pyndep shuwa ïa kine kiba la leit join shuwa, namar kin hap katno ngut ki wan leit join shuh, mynta ki buh last date haduh 7 tarik, te kan nang ap shuh shuh ïa kata, katno ngut ki nang wan ban leit join. Katu ka dei tang ka extension date. Mo, kumno extension. Ki don kine kiba shah withheld, ki bun ma ba shah withheld. Ki don kiba shah withheld ha ka jong jong ka post, 36, don kiba 28, don kiba tang uwei, don kiba ar ngut, don kiba lai ngut, kumta ter ter. Te kitu ba de phi hap ban leit mih beit sha CRB, ynda la leit mih sha CRB, ynda la leit mih da ki la ong ma ki kin pynbiang ka tarik lane kin sa call ma ki, te mut ba katu ka extension date kan ym treikam shuh ïa phi, ka mut ba katba kam dep kata ka verification, katba dep kata ka medical kaei baroh, te phi sa lah ban leit join. Lada ka biang lut na rong sdang phi sa lah ban leit join. Te ka tarik 7 tarik ba ki buh ka long beit tang ban extend ba phin hap ban leit mih, phin hap ban leit pyntip na ïa kita ïa baroh ki nongkam, da phin leit join, leit join ruh kata shu buh ïa ka tarik, lada phim leit mih ruh ïa kata hapoh ka 7 tarik, mut ba la kut phin ym ïoh shuh ïa ka kam. Te kin bun hi kiba pep ruh peit. Kin don mynta ka ïadei ryngkat ryngkat hajuh peit ka Home Guard. Home Guard ruh ki don kiba ïoh Home Guard, ki don kiba ïoh hapoh Meghalaya Police. Te Home Guard mynta ki la dep training, la jan dep shuh training ruh, la don 7 bnai 8 bnai la dep. Te lada ki la thait ban wan shane kin ym wan shuh, te ka la thylli noh, khamtam AB te kin ym, kan jynjar ki ban ïashim AB bad Home Guard, te kin nang lah hi Home Guard ban compare bad AB. Te kata ruh ka la thylli noh, te kiba wan join kin wan, tangba majority kin sah beit Home Guard, te ka la thylli noh. Te nalor mynta ka ïa ryngkat bad ka SSC GD, kiba ïoh kam shipai. Te kiba ïoh kam shipai, kiba la leit join da ki kham lah, ki kham kwah kam shipai, te kin ym wan join shuh Meghalaya Police, ki don kiba kan wan, ki don kin ym wan, la ka jong jong ka jingkwah mo. La ka jong jong ka jingsngewthuh, la ka jong jong ka jingkwah, don kiba kwah Meghalaya Police, don kiba kwah kine ki kam SSC GD, kam shipai, la ban dei Assam Rifle, la ban dei CRP, la ban dei BSF. La ka jong jong ka jingkwah mo, ym lah re ban tip te. Ka mut ba kan thylli noh kane jong ka Meghalaya Police lada kim wan join. Te ki nang bun shi nang bun. Te kitu kiba la dep interview, kiba ka marks ki nang don ka hope, ka don ka chance, te phin hap ïai ap beit. Phim lah re ban leh kumno kumno, mano ban ïoh, mano ban, ym lah re ban tip. Te phin hap shu ap beit tang kata ka list, lano kan mih, lano kin pynmih, lano kin call, tang katai, ym lah re ei re. Kin shu call, lane kin shu pynmih ïa ka list, ruh ïa kata ym tip re, tangba kan don beit ka second list. Kumba ïoh mar kim lah re ban pynshu thylli noh ïa kane ka post. Lane, okay, kane kan leit noh sha next recruitment ba ym dap re, ym dei re kumta, kin ym leh re kumta. Kan ïaid beit tang lada ym don briew shuh te tang kata te kan thylli noh, hynrei mynta ba dei kin pyndap beit ïa kane ka post. Te mynta ngin peit ïa kine ki kyrteng jong ki candidate kiba mih, bun tylli ki post mo. An mih tang katto katne shuwa, ym pat dep baroh re, ta ka daw ym kwah re ban ai baroh, te ngan sa ai ha ka next video, maybe lashai ngan pyndep lut baroh, te sa peit katno tylli ki, katno ngut kita kiba ïoh ar ar tylli ki post, more than two post mo. Uba ïoh bun tam, kaba nga ïoh ma nga mo, ïoh nga bakla ruh ïa kata wan se, te ïoh ki don ruh kiwei kiba nga ïoh ruh. Te tang kine kiba nga la ïoh ban pynbeit bha mo. Te ba ïoh bun post tam i dei i Rilang Skhem Rynjah, i ïoh haduh hynriew tylli, UB, AB, MPRO, driver fireman, driver constable, fireman. Hynriew tylli. Te hap jied tang kawei. Te jied na kaei te UB la thikna ym leit re, AB la thikna ym leit re. Driver constable, driver fireman kine te nang lah beit, MPRO nang lah, fireman nang lah, kumta nang lah kiwei. Te mut ba kine ki post kiwei san tylli la shu thylli beit. Tang ne ïoh hynriew tylli. Te jong kine kiwei ba ïoh san san tylli, Kerlut Shylla, Kyntiew Shaphrang Kurbah, Noel Pynshngainlang, Skhem Borlang Rmiat, kine ki ïoh UB, AB, MPRO, signal, fireman. Te ka shong sa ki jied ïa kaei, ki lah ban jied MPRO, ki lah ban jied signal, tangba AB ngam thikna ban jied kaba kham rit duh. Te ka shong sa ki ba ki kwah ïa kano. Ka shong ruh ka jingïoh posting ruh, ka shong ka jingsngewthuh jong ki ruh, ki ïa consult kumno, kwah ïa kaei, kano kaba kham biang, kano kumta, kan don la ka jong ka jong ka jingsngewthuh, ki jied ïa kano kano. Te tang AB te, nalor kine te AB ka dei kaba rit duh ïa baroh, te kin ym jied re AB, kata la thikna lypa. Te kine ba ïoh bad driver bad ei, ïa shu ki sngewtynnat ban ñiah driver lada ka kham biang kawei ka post, tangba ki sngewtynnat driver, te ki jied driver la ka jong ka jong ka jingsngewkwah. Te sa kine kiwei ruh ki don, Wanti Kupar Lyndem, kine ïoh saw saw, ki mih kyrteng ruh saw saw tylli ki post, UB, AB, fireman, MPRO, Wan Jingkmen Khadosa, Y Phangmi Ymbon, Tei Burom Miki Lyngdoh, Skhem Borlang Kharumni, Sei Borlang Wahlang, Ramme John Lyngdoh, Light Farson Kurbah, Help Me Dkhar, Pynïoh Latmi Nongtdeh. Te kine tang kiba nga la dep ban peit ïa ki kyrteng, te tang kine te ïa ka full list ngan sa ai beit lashai baroh, kano ki don kita kiba mih more than two post. Te ngan sa pyni beit lashai. Te kine mut tang kine ruh la thylli bun de ki post tang kine ruh. Na ka fireman, na ka BRO, shong ka jingjied jong ki, ki jied ïa kaei, te kine kiba tam la thylli lut. Te mut ba tang na kine ruh la bun tylli ki post ki la thylli. Te ki nang bun beit, nang don beit, ka second list ha man la ki post don beit, mar ki bun ma kiba mih ar lai tylli kyrteng. Te tang kane, khublei shibun.